Paralok, ha kaba nyngkong, ha ngi pynpaw ka jingsngewnguh ha ïa U Blei U Trai Kynrad, ha kaba sa shisien pat u la pynshem biang ïa phi, bad kumjuh ruh ngi paidbah iwei pa iwei. Te ngi pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw nyngkong, ba ha shuwa kane ka Christmas, kaba mynta u snem ngi lap ïa kane, bad ka long shisha kaba phylla, kaba pher na kiba pher, bad kum ban shu ong noh, ba phim lah ban mutdur ba u khynnah uba dang 15 snem ka rta, hynrei kaei kaba ma u leh ka long kaba phylla shisha, bad kaba phim pat ju i koit mynno mynno hi ruh, bad kumba ngin shu pynpaw ba wat kiwei kiwei ki lehse ki briew na kylleng, ha ki bynta jong ka pyrthei, lada une u khynnah u kwah ban sah hangno hangno ngi tharai, ki ban ïa knieh suda, namar kaei kaba u don ka long kaba phylla shisha. Bad peit namar ba